ngi pedang sengubha ya phi ki paralog kiba kiba thiang gi jongi sashi sin ha ka video ko bamanta te mata mo ngadon harkat bat I kongdu mo I bede I lok jonga te ha ka video ko bamanta hi namar ngi yo ya ka por namar bangi lada page ya ka video ka balahikai daki pastor ki bedon banta po jongka internet ministry mu ngalabanong te ngida singawi hab hadu kata-kata ya kanika jinghikai ke jongki hakabede bad ukhau kham mo ngida singawi hab hadu kata-kata bad ngida singaw de hadu kata-kata bale bangi da singawi hab namarba kanika jinghikai ke jongki kaya de dur bha bad ke ketin ke jongle habangi pensyong nong rim kat kum na ke ketin ke jongle kadi kata hi ka bakhmat hakabangi singaw scam bat ngi singaw hab hadu kata-kata ya kani ka jinghikai ke jongki hakabede bat une ukhau kham kadi na kata daw ngatip syai bat ngatip scam bunna phi pila yo iteng ya kani ka video bat bunna phiru pila de page bat pila de sngap ya kani ka video namar ba kani ka video ka kalayo hadu hundriu peu hajar view mu te kadi na kata daw yo lese ngahang ne ngari aki kani ka video kadaw hi kadi namar ba ngakwa ban pen pau ba kumwe uta bala persyang ban nget haka jinghikai jong u Jesus Christ te ngakwa ken ban yo lese mu ngangalong tang kum unong penken mau te tongin nom ya bun ktin Shuh namar ba ka kumalong menehi kane ka jinghikai jong kiniki pastor mu kala biang hadu kata-kata yo lese kum haka jinglong briu ke jong abad ke jong pi yo lese ngila kum klet ye kane ke jinghikai dan yo lese ngila page ka ngi Shuh page ngi klem da pensyong nong rim ha de yo lese da ka jingmi gi jongi kumne syakmat da ka bangine page lang mangi bat mapi hapo jong kane ke screen lane lang ba jong kane ka channel ka bangi ri ak ye kane ke video yo lese kan long ka jingker siu thiak biang yapi rangkat ro bat yangi yanga wat didu mo ngalawanong te kadi na kata kadaw ba namar ba kumba ngilong kita ki nong but ki jong Chris ngalawanong mo kamde ngi ba ngin Shuh sngew tenat tang ban yo sngew lane ban sngap ndeka deru ingi habang sngap ngi persyang ru ban le bat ban but ken mo kata kade ka jing shisha ka ba namar kumba ngi latip syahi ka kitin ka jomble ka jukun tu ingi ba ngim de ban long kita ki briu ki ba ju sngew tenat tang ban nget mo hendre ngi deru ban le lane ngim de ban sngew tenat tang ban sngap rengi deru habang yo sngew ban ngap ngi persyang ru ban pentrikam lane ngi persyang ru ban but kat kum ka jinghikai jong ka kitin ka jong uble ken yo lese mo kumolong mene bun nga na pingi laklet ngi ha kani ka por bat klimat ka mata ngi long tang kum kinong penken mau ye ka ka jinghikai ka babha ka jinghikai ka bala pensyong nong rim ha kat kum na ka kitin ka jong ble to porlok tengin ye page lang no banga bat pingin pini hang ne po screen jungi ngin ye page lang ngin ye sekilang mo Internet Gospel Media Ministry. Priya semua bhai pi baro hakani ka por hakani ka step try Jesus ka kui pi baro iwe kat ba pidang yai don kat ban ngi hakani ka por ban ngap ya ka ktin ka jong blai ktin ka jong try ka ong na ka shiti uje kap lino ka baning kong ka dekhat ka basan Henry lada unu na pi uduna ka jing start tu unpan na ublai uba ai kelut ya baro bat ubam keno ben TNI ya kata hau nginget da shisha hakani ka poru habangi wan banwa de kata ka jing start ka jing champang na ka ktin ka jong ublai da shisha ublai udan ye ka ban juba bat ban penpau hangi ya kita ki bakrau ka badan na ka banta jonga na ka banta jong pi nam ta jong ilang iwe pi iwe hakani ka por try da shisha ulakar kui ngi iwe pi iwe habangi yo ban ya dan rengkat lam hakum ka diga jinga slok ka jingira rengkat lem bat ki shakri ki jong try ban yo ban jubab ki babun ki jingkli ki bala wan na phi bat kala long shisha ka jing hikai ka jing mentoi kala long ka jing sneng nam ta jing iwe pi habangi sha skor ya ka ktin ka jong ublai ni ai ku blai ru pi da shisha ba phi pha ikita ki jingkli ki jong pi ka pen I ba phi yai ne ha ka ban sngat ka ktin ka jong ublai bat phi long ru shisha kita ki brio ki ba kwa ru ban tip
nakaktin ka jong utrai. Ban yo kata ka jing start. But hagan ka poru sai sisien ni prians mau bhai ki shakri ki jong utrai I pastor bante I pastor pi maulong I pastor rang I pastor fair ba I sardoni. Poblei shibun sai sien pat ka jing pelak por ka jong pi ban eslok bat ban jubab ru bat ban ajing shai ya kini ki jing keli ka jubab ba dei nakaktin ka jong ublei. Kani ka dei ka bangi ya beteng biang ya kani ka session lani kani ka jia slok ka bangi ong ka jingkeli na kipat ba bat ka jubab nakakting ka jong ublay lang ba ki shakri ki jong ublay man hakani ngilaya sange hakani ka jingkeli ka bayadei halor u kham kani ka dei tang ka jingkeli handei pila kwat da shisha ban yo ka jingpen shai halor u kham pila ong kumne pastor ngapat ngadon jingkeli syapang u kham bun nangi ngila long kristan la slem tang ba ya u kampat shisin shitayo ngi Shuh tong te kadai banda kam man bangi shetja ne shisin shitayo tingli ban sedang syada kata ka jingkeli pastor ba ka bible ka kerana yu syapang u kam menu la sedang but menu bala sedang ya kani ban kam yu kau but kahikai ayu kadon jing hikai lani ka jing sneng ayu ka jing kerku lani ka jing mentoy ban ong halor u khau kham kumba ila keli ini mo dei bangin kham man bangi shetja ne shisin shitayo ne kumnu pastor ka bible ka karan ayu halor u khau kham so kemen so shisin hagani ka por menta shaban jubab ya ta jing keli jong pi rose pe pila keli ai khoble ro ki para pastor bai don la hang ne kum juru ino hikai mo sa don lang bat ni but I could lang ifiru but hagani ka por shaban ya jubab ya kani ka jingkeli ya ka balakeli nasuthu ngamtip de containation lang hada kani ka jingkeli ka de ka bakong san de ban keli ngim de ban le ya ka ike haka hima ka jong balai mo tang ba super thubut ya no re ya no handa ngi haban wat hoi nang kong ngi pet ya kiwe ba kile ngi perthubut handa ngi haban wat pat ba ya kata ka nongrim bala da don ba keli jikeli yang ngi laban phaiktin ya ki bo ma jukli ka ba bon ro ya kani ka jingkeli kabaki ai khau kham ong menol asdang khau kham teng yom tip ra kyong la jule musia tengi ri jule hoi kamla ban long kam ta tang kabla jule ban ngin jule kadi ban don kan nong rem bat apa ka bible ka don kan nong rem hau ta khau kham bat ngin chem ye kata na ka waste em mo ha nong ka bakhat nyo ha ka por ka jong Elijah habong blay wi alam ye u shakne ka ri isnong jo ki gentle ka bakerteng ka seraphat ban yalam shakne ka brio ka riu kan thai ka badai ka gentle kamdei ka jiu kamdei ka khon jong chingkular waru jisuru penon kam ya kani ka kentien chapangani ka breu na ka gospel jong Lucas bo pen kan mau chapang Elijah bo ulek nama kani ka dei ka ike ba ngala ban ofi ba ka jingsen ai ka jom le ka testament barim ka long bo plab ha ba ki gentle kini mat jingkerku baru blay wi alam yu Elijah shakari jong ki gentle but ya kendo ya kani ka breu kum ba try lo yalam upan jingbam na ka ka ong ngadon tang shikam upuro but nang ni ngiyo te kentien shikam but ka ong ba mentangan ba manga but u khon jonga ngin se dada bam manga don tang kindia pnyang ro ha ka klong ngimut bani shet ka tam ding pro ba ka ong de bam ini yap no ka khmi lenti ka jing yap andai hakup ka ta ka por walai ja pa du ai ka jingkular ya ka ni ka briu ka bam dei ka jiu wanra ya ka jingkular jongki jiu haka but kumno ka ni ka jingkular jongki jiu kan trekam haka lada ka kokongo badu ang ka e pa pamut ya ka ban shet ki shet hare na kata ka jing shet shwa na ka banta jonga kindiat kham shwa nam ta jonga na ka shi kham shwa nam ta jonga but haba la kham na ka banta jonga ukular ang ukpu unumlut ha ka sang ka jong pa ngi puli ha ka nong bakhat nyo philap ya kata baro but kani ka briu ha ba ka le ya kata ha ka nems nyo baro ka yo ban ba mi ta ka jing ba but nang ni ka sedang ta bangi ong kau kham but onda bala ya chakmat haru kini ka por menta baro ki jing sakri babon ki ele khau kham hare ka jing duna no kalong kum ni habangi don ni kani ka jing lum khau kham kadai ban wanra sha ka yeng sing sakri ompat ban le ban long ban li krong bukidon pen kam kini yang krong khau kham ngam sunya hap ya ta ka kenten mau blei bangi sakri deu nong krong tadai ka ta judai ban le chulik krong da ma chulik tiet ai khau kham ne mentali kami so kenten bai khau kham but dah pisah. Amdon kum kata apa Bible. Namo kau kam ke dia dekat mon like load. But kita ki beri bersutui ke jingkular bahaya ke jingba mengiyo day na utrai.
But pinasutu hakani ka jakaru bakani ka beriu baka ai walai ja udah nak jing terkong. Udan kami ka bam upan bakani ka beriu ka ai. Kumjuru habo khop kham ngi wan ai. Syaka jing syakri ka jing syakri ru kadon ka jing git kli kumno wan pantri kami to khop kham. Namar yu khop kham pat omla bandi. Hagador no ka batat. Ngam mla ra bandi. Ne banya khlet lut baro. Fi habaki beriu ki ai ki kham yu to khop kham. Bagi kami lenti kakat kum ketin ke jong mereka deban long ke jing bam hak yeng jong no re jong no. Kiba bon kiba dok ngaji ong ngai kani ke benta. Lara ka balang ka suthu ye kani ya. Ngatrai ngin ap khau sarkar ra. Namar belai habaki wan ra ngilala ban ay ki badok. Bar habaki ay ki yo ke jing bam. Bar ya kiro hikai kum jo ba pir bide ban kam ban ay ki wei. Bar belai habang ngile ye kani ya. Ngi pendukut no ya ke jing tim jong ke jing Kyrduh kepu. Kata. But la keliru hang ni ke jingkli hatu ni ban kham man basyat ne sisin sitayo kalong gum ne hak pidi i ni ke brio shwa kan set kala kham shwa kadai kumta hadai hakini ki juk ke bamenta ki juk ki brio kim dilai basyat jingset ki don ki baki bu ki nong erap hayeng ki set tapi kita kinum tip kumno ban le tadai nama ta kita ki badai ki bapnya ya ke yeng ki suthu pan menta bangal la jong ngam set handai ngala basutuk mut ki la ye kham man baki set ki kham te haba ki kham kila sutu basisin si teyo katu ka jing kham jonga ka poisi kilo ne si 10 kilo na te kila kumno dala kut teyo shabakin wanra kila ye kham no kumta ken kila tusim no sin si teyo ken bakin suk yakin na markim set maki kalong no hangta ka jing antar ada ba set hi bet phile hi mapi tadai man kham pi man ka ba biset hada la don ki wei pat ai no sisin si teyo ro kalong hanrei dei ban wanra kidon ba palang si benai ba kinyo wanra hada ngaju hikai ro pastor ba dei ban palang sa san ru benai yu khau put no usniu no tam ngim dei ban ai pat u khau sniu yaki wei jaka ban long ka jingker khu yaki wei long kum ba ai iben no yaki ni ai no khau snyang de yaki te kani de yu bat ki pastor pat ka de yaki ban divert syakita ki bangai ki badon hak jing syakri om tang hak jing syakri wat syabar jong jing syakri ban ai ki bat ai ngor yu bleng anong ngi kum ka potnet ministry ngi house name alaja alpo mo ngiyok ban sang khao yaki wei hanai kam dong ngamong vyot ka de ka dongkong ka de initiative ka ba i pastor bantai mo i pentip sya jing syakri i don initiative ban ngini le hari nam ki don ki wei ki ai de ki khau kham jong ki bat da ka taru em la ban sampat syaki wei kalong ka jing ku de ki wei bakan long ka jing bam ha ka met ka jong ki bat maki pat yaki ha pangingi ai em ngi hikai ru yaki bangi ai yakani ba piru pinle lang yaki wei ka bumut kani ka chain kam dei ban kut na kani kinjri ke de bania batengge bat kumta kan long ka jingger khu hanre ngimla ban sim yu khop kham ban ong bangin on kam ban naw ne khop kham ngini de bangin snai yang mani nengin tit tiar ha yang mani ne kumta na marar kam tit tiar ta pan men pra bangai to ngini lom pisa ban tit tiar hanre khop kham lek bek na ka banta ka bam hoi hapo ka bible pat du tam khop kham dan sini dan dai dan piat dan ni ero haroi hoi ka don ka por ba hapo ka balang semut menta kadon ka jing etrei la dangi somon lai lu tingi wara kan piat sini bania bam hang ta kata ka de la ka jong hari khau kham ni ai ba kan long ka jing bam syaki wei ro ngi pen paro ka jing sungu na ka banta ki para banget jongi ki ba wan lam yu khau kham na ka tayo syaka tayo bat u play si sound ka ku ye pi ngi po ho ba u khau bat ngi airu syakita ki ba Kyrduh bat sisa ni aimen sim ya fi la da don preng jong firu ki bam pa ju mlien ban le e kani pastor la hikai mentan sngo bha ban wan lam ki khau kham gi jong fi shaka potnet ya ga bangila ban ai ya gata shakita ki ba Kyrduh khau kham bat makiru kinyo ban ai lang ko bal hikai mentan shaki weipat ki ba Kyrduh menakata hi ngin iya ke jing penroi ki jong tra ga bam kadi pi habangi ai am ka bomot kani hi ka pendu no shwa neng kong ya ka jing tim ha ka bam ka di pa ka jing ai khau kham ni ka de ka jing syakri tadai ta ktin ka jong blai ong tifin syakri nga tingan kur ku yu pu jong pi ba dia ka ka jong pi te ka jing syakri ka jong try mo ka ta ka jing syakri blai kam de tang ka ta ka fi le jaseng kam de tang ka ta ka fi wan jaseng ne ka ndai ka barit na ki barit tam de si film la ru le se ban kran ni ka ktin ka jong blai film la ban le ndai ka barit na ka barit tam fi la ban kham yu khau jong fi u khau kham filaban ai se jing syakri mana jing syakri ngi tingim ju dia mo pastor kata ngim ju dia ngim ju khayi ru yu khau kham ngi ai kala yu tau khau kham syakta ki kam yu khau padeng ta kita ki syakri utra ki yo jingker khu
hau pu jongki bolong kau bat haga ke jongki bakim chu Kyrduh bat ki pahu bat man laga por kom baga tin ke jong blai ga ong ba ukur ku ya kita ki purau haki shang jongki bat ya kita ki penyang ki kolong ke jongki tadai tangi isi sha ba ka wei na ke jiskri ke ba krau haga ktin ke jong blai ka dei ga ne ke benta ya ka bangi khen kom baga dei ke berit ne ke dei ke jiskri ke ba krau ya ka bangi ai yo kau kam saga kam ke jong blai bat naga benta ka jing penroy ya ke hima ke jong blai naga benta kita kiba Ymdon ki kau Ymdon bam ya ka bakitaru lagi jing ai ke jong ikilaban ai ke liang bat sa sikiwai Kubleshibun pastor. Kubleshibun lor kata ka jing persyah lor kau kam. Kubleshibun pastor. Ya piru. Ito, parlok, engit, pilay ibiang sasisin, bat pilay usengaw biang sasisin, ya katuka jing hikay, na kituki arngut ki pastor mo. Na siya katuka jing hikay, kadai siya ka jing hikay, kaba kongsan hadu kata-kata, hakaba kadon kam, yangi kibangit, kibaong kibalangit, yaw Chris. Hakaba ya kabangin Shuh yangit, Henry, da kabangin dan leru mo. Ka Ymdon benta ka kti ka jonga bat ka jongpi ban kam ya tu kam aswa ban sian mo harangkat ru ladadon ki Nongialam Balang ki basnutu bha ya kene kapang mo kumbala hikai lakini ki arngut ki pastor hakaba kin pentikna ban pen poya ote ukau kam syakiti ki longying ki baduk ki bada amat sisya ya kata ka jing ka jing jenjar ya kata ka jing duk ka jing Kyrduh hakaba syam sistom sisya banyo ya kata ka bam kadi mo kadai ka wei ka bangi peni sya ka perthei bangi long ki khon ki jong ublei namar ublei usngu tenat ya kaba ngin yarap mar kliang ublei ujungi udei ubasngu bha ya ka jing namar ublei ulong ka jing da ka bangi pen siya ka partay da ka bangi don men sim ban kener yala kikti ikam ibarit jonga bat jong piyo la se ka sikham ka jonga bat ke jong pi mo ka pen siya ka partay ba da siya ngilong siya kita kikun ki jong uble kumbang ilatip syahi kikun ki jong uble kimde ban long kita kikun ki ban ri mo henry lane ki ban syatap hakata ka jingdum henry kide ban syai bat kide ban peni sya ka parthei ya ka kam ka bakile kam tam mo ka jingye kam tam yol ase ka jing kner ka jonga bat ka jong pi da ka mensim jong ka jing da ka ban aingu bat ka basngu sya oble sikam ha syua bengin set mo yol ase ka dei ka bangila pen sngo bha hadu kata-kata namar baki jingdon mensim ka jonga bat ki jong pi ban ai lem ya kita ki Kyrduh ban sngo sen lem ban sngo thu lem ya ka jingduk ka jing Kyrduh jong ki para bangai be kadai ka ka bangila le ya ka mon ka jong uble kadai ka ka bangila pen sngo bha nongkong ya uble ban habangi pen sngo bha ya uble ka jing mentohi kam let shano ka jing mentohi kan longken ya kita ki khun ki jong uble ka jing mentoy kan dehi ya kita ki blanget sya uble ka jing mentoy kan dei ya ki para banget be ki jongi ka jing mentoy kan dei hapo ka ri bat ka jai ben riu ka jonga bat ka jong pi ha ka ba ngin yo da si syaken kum si para banget be kum si para jaj si para khong kum si para jaj ben riu Ymdon si syaken kata ka mensim jong ka jing haba ka jing kan manroy hapo jong ka imlang ka salang ka jonga bat ka jong pi tang hang taken ka jing kurkuba ka jing kurkusan kan wan hakaba ngimyo isu bakindon ki Kyrduh ya ka bam kadi nginomi isu bakindon gitliwing ki ban ya ut bakimdon yi ki ying kisem ngimyo isu bakindon kita ki bahab ban khuslai na ka banta ka bam kadi Tikumta perlok ublei ubangi yai syekri unyai dor rengkat bat pi bat ya kaying kasem ke jong pi barok kawai to ka jing su ke jong blei
kandap kerahai hapi bat hakiba ying kiba sem jung pi barok kawe tekum tangin sekilu pi sakiwi pet ki videos bedangwan